Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kedorbar senong paham rio Haribhoi district ha kakat paratrik ubana jemang arjar arpuway kalarai ban perking ya ka let kawan ki breu hapok ka senong katau kumsi benta ban te lakam ya ka jing posted ka jingpang COVID-19 haba ya kren bat kinong thok khobor urang ba senong ka paham rio uba kobar son shooting ulaong ba ka senong kamban se ban shim ya ka ni ka senjam bat ula kunturu ki paj ba ban a ya ka jing ya trailang Ulia tho shushu batang hakini ki khendiat sngi ladon hadu sangut ki bala syakta naka klam jingpang COVID-19 hapo kasnong paham rio. Nilai railang nakalian kasnong bat ke COVID committee ban yamenta sipor de ban mana swai ka room kami ki brio po snong ban abar snong klam dadon kinu bikam ki basong nia ban surung sumi klam kam ki bam dei kam ki basong nong ring ki babat ki hadu tak ke jingdon kam ki ka pamla kia su te yakum kita misya Henry ban surung sumi klam kam ki basong nia nakalian kami la perting swai yang tas sport te ni kerpat ikane ke jing kerpat ke jing kambut bagi thau ne ta mat yong yano Henry khnam kan long ke jing yada nam menta ke jing bit jing biang jong ki pai ba nong sung snong bat jong ka district bat jong ka jelah yang berkuai hapden ke jing kerpat ke jong ni bat ke jing thmu ke jong ni ngidon kampat ke jing ye trelang jong barok ki nong sung snong nadu ki long kme ki long pa ki khun samla bat ki bayu i lang ba ka ni kalat ba thai khubor ba pin island ka ketika diang ka ketika mon ba khnang kan long ke jing singai ye snong bat ke district bat jong ka jelah ba kan ngine yo kamet ka bukai kya lang dei lang ba jing pikir tingi kentu ki bayu i lang ba kan kelat pathai kubor ba kun yasnok tilang lem ba ni ka bor snong kamut ba ha bangi ong mi penmana bangi khang im tai ki snong ka thau kamut bangi ong bangim sya su i bre mana bar hindai nisya tang ide bandon de kam ki ba idon kam ki ba mla ban kya te ikum kita te nagalen ni snong nisya hindai ki basuan klan ki kam ki ba syong nia basuan kai basuan lek dong kam ki bom basuan kai pengat klem dong kam basung nia nagalen snong yam ta sipor khnam kan long jing singan te la khang man pen sangat aswa sipor te la kerpan sachisin kerpat bapin island ketika diang ketika mon bapin snok tilang lem bat kene ke jing kerpan nagalen snong ida bu ke jing kerpan iki iwe kum ki nong snong jong ka snong paham ri o kerpat sachisin bapin ai ke jing trelang bat ngi kas kinong kikam jong kadi komiti abang na hagari step ko menta bapin ai ke jing trelang khnam kan long ke jing bit jing biang ye snong ka thau bat di district bat di jelah bro kowe te hapre gini ki jing.com hapre gini ki jing kerpat ke jong ngi scam bakan long ko job kadi jing thu jing te den man ta kadau ibu ka jing penra sepi kum ki pralok perjor ki bahaya ngesen ki khakiman di don secerai di sejan bab pinam sung e kene kam ke jing kerpat ki tungi ki praman jan snong ki nam sung e kene bakhnang ba te la kam sa sipor ye menta nam ta ke jing sepriang plak kene ke jingpang te kamut pat bahawi khang sendon pin nam lasu bandro andai de bandon ki kam ki bandon nong rin te nagalen tungi ni sung ban ai ro ke jing kitbok ke wiang ni fi iwe kum ki nong song snong jong ka snong paham dia bat jong snong ba marjan bat jong ka district bat jong ka jelah bro kowe ba lengba ka jing isnai utrai kendat bana jrong bangin light no ini ke jingpang ke jing stom bangin light kloy no lengba ka jing yada ke jing ker jong u te tang ni kritin ke khendiat snong bana khublai lang ye barok be ilang ba ke khubor to blai ke jing sup undon rakat bat fi we kibadan pang bastom kibadan hakero ng benta ba pinyo na komet ka bukoy pakya kublay sibun kublay siya jarmo kublay perkulang hilang paro